ka step ka kemen ya phi sai chi sien pat ki perlok ki be ki ba kodor ki ba ya sha skor le bagri ka program ga jongi wan ban mani ka good news tv jo ga jisang samla K.J.P Synod Sepngi ya ai khoble ye phi lang ba ro aga kyrteng ka bathiang tam ko dan bor tam ka jon prem jugi Jesus Christ but agari ka wai per step bagi yo bani kendu kumni kum ki khon ki U Blei dang step man puson ye Ka Ktien ka jong ka banta bani lam jumut ka por kalong kat kum ka gospel Mathaios long ban rio ka khot ka bakhat lai gospel Mathaios long ban rio ka khot ka bakhat lai ki Ktien ki bong kumni to wat elam yangi sha ka jingpynshoi ru andrei sumar yangi na ka Sniew to wat elam yangi sha ka jingpynshoi ru andrei sumar yangi na ka Sniew kabalabu ikan ni ka banta pedeng juga jingiasyllok kalong ka Jingpynshoi na ka Sniew ka Jingpynshoi na ka Sniew kumbang ilay keren ye ka jingduwai try aki step ki balik no barkani pat kadai ka way ne ka jingduwai bau try jisu uhikai jong ki senran ke jong u kata banwan ra ekor kom sngu thu hapleng jongki ya kani Ka Ktien Pynshoi tuwai lam ye yang isya ke Jingpynshoi ong jisu ha ke jikai ju kesenran ha bagi perkhat Ka Ktien Pynshoi bagi sngo ban perkhat eka kilong de kawai kom perkhat jingi kilong negatif ba ha bagi perkhat eka ke palang ru komban pengop yangi ha ka pop lani kesenran jong jisu ha ka pop de Ka Ktien Pynshoi hang ni kalong ka ba kata-kata ban sngo thu yang ha yangi ha ka pedeng ke bakum ke ka por ladangi ong ban pengop yangi ka ka jingmot ha ka ni ka jingduwai to wa ilam yangi sha ka Jingpynshoi ru ngin sngo thu ya ka ni ka jingshisha baka ju ka jingjia kata barla kala banlong ka Jingpynshoi ni ka jingtenju kan ba bangin sngo thu ya ka nget nga ban bangi baro ki kum ki khon ka jong Blei ya kan du ya kan ni ka letia ka jongi ka dei ka Jingpynshoi ni ka dei ka jingtenju labu iu brio dan ni ka brio haka jaka ka bala banjiet ia ka babha bat ka Sniew karai ka dei ka jong brio le de karai ka dei jong brio jong ka brio banjiet ya ka tang ka wei ban tip tikna kalong ba U Blei Jingpynshoi hendrei utenju intip ya ka ni ka jishisha ba U Blei Jingpynshoi hendrei tenju habangi ngi duai to wat elam yangi sha ka Jingpynshoi kamut hangni bau ni U Blei jonga jongi bangila sekri ya lam yangi sha ka Jingpynshoi U Blei umut kumta umle hi kumta yangi hakata ka jingmut bad hakani ka jingmut ki perlo ke be ki ba kodor wat jisu ru pitip katnu haka Jingpynshoi jong usoitan uhap bani kendu hendrei ulong job ye ke Jingpynshoi bar uyai long ru ba klempop ong gospel Mathaios saul nong de khat be we yet we shipau ge tu ngi shipang gani ke job pu dong jisu na ke Jingpynshoi habakum tangi de basu thu bha ka ba sha Pynshoi kamlong ka pop hendrei ka bahap ha ke Jingpynshoi kalong ka pop ka ba sha kamlong pop ka bahap kalong pop ban sha Pynshoi kamut ba manga mangi ki brio ngin sha ye ke jingtenju kamut bangin sha ye ke jingtenju hadukat nu ngi klan ngi don ye ke jinget ka baskem la dala sha Pynshoi ngi kan mau bala dang di ki khon ke jong Blei ni su thu kat nu ngin sha ke jingtenju jongi bat kat nu ngin klan ru ye ke jinget ka baskem ka bang manga bat bangi ngi la don ki perlu ke be ki ba kodor ya kombau jisu job ye ke Jingpynshoi hangni wanra ka dur jong ka jingika ke jong sepang ka ni ke jingduwai bau sngu thu kumno badala diu job ye kita ke Jingpynshoi sngu thu ru kumno ban hikai jong ki senran ke jong hikai yangi ban yada yanga yangi bangiru ngin om liat belade ngin om jot belade ngin om hap ha ke Jingpynshoi ki balam sha ka jingim kaban yap kaban yalam yangiru wat sha ka dujok perok bi ba kodor ide ban sngu thu baba ke Jingpynshoi ki wan
Kumbau Jisu hikai hang ni wi rap yangi kadi ke jingpenslur ke jong Jisu bayang ha bad yangi ba mangha bad mangi ngin pet yap na gidi ke jingpynshoi ki bawan ngin te ban pet yap yela di berkata ke jingpan yap ke jongi kalong da ke jingai ke bascam ke jongi bau Blei jingpynshoi Blei tenju bagi i hadu kat lungi klan ya ke jingai ke jongi Namar kata wat ai bau nu kanu ke benta ke jingim na ke jinglong batlot ke jonga ke jingim na ke jinglong batlot ke jongi kom ki khun ke jong Blei ka bagi sutu bagi telot ngim kwa bani lek persya nget ni suhun bet ban sa job ru haka ba septi dan pun ke bahat te pedeng ke jing skutlot bat ngiru ngi ai sa job penban ye kata ke jing skutlot re ke de ke jikai jong Jisu kalong Bahkan nu ke jing telot ke badon. Rewat dam ai berkatakan di syak job no. Rewat ai tama suhun tang katakan job no. Hendrei kan syak job no. Hendrei ke don kam ban long ki nong job dak bangin yo ban long ki basulur bangin pet yap negeri ke jingpynshoi bagi U Blei jis bau Blei uni lam yangi lembau soitan unum la ban yangi ban lam yangi syak kata ke jingpynshoi. Ke bau Paul. Lapsot Paul skino Hebrew sau khatsan wong kom ni. Namar ngim don. Ya urang ba lengdo. Uban la ban dia snowlem bat ki jing telot ke jongi Hendrei ubala penshoi ya ubala penshoi haki ki baro seriem yangi Hendrei klempop uni udai Jisu uni udai Jisu jonga jongi ubala la shisha ko muta orang ba lengdo ubala snowlem ya ki jing telot ke jonga ke jongi haman kata Hendrei namar kata ngidon kam manga ban bangiru gini yaisan bangin mahap bisa ke jingpynshoi ban syaelam bisa ke jingpynshoi namar kata han ke Kentien sumar ka Sniew ka bahang ni Kentien sumar yangi kenjat ka ban ra kata ke jing snotho yangi ka jingmut ka bakhia tho ba kata ke jingkhia tho ka jongka ka dei ka long ban yada yangi na ki bod jong ke jingpynshoi ban yarap yangi ban kemi bah yangi silenter ke jingim ke jongi baru sisngi ke bagi dia bani hai nak wei ke ski nak wei kata yo no bana ke snem bat kum ta ter hak janti ke jonga ke jongfi kan ni ke pesutu susu yangi bagi ke sur jong ke jingkarpan ke sur jingiarap ke sur jong ke jingiara ke jong Blei kumuk pa jongi ubah beneng ubade ban ai hangi kal tiai ke jongi ban ke ski ban wiarap yangi ban sumar yangi katau bagi ngintep bagi don U Blei kumuk pa sisha basutu yala ke jing telot ke jongi baro ke jingye ke bangi kendo ak jalenti manga bat bangi ngidon bet laki jong ke jinglong telot ke jongi ya ke jinglong batlot ke jongi ngidon hala ke jinglong telot ke jongi hendrei dei habagi sutu bagita ke jing telot ke don kami ke jingirap ka bakirpang no pa jongi bahabneng Bada bagi wan su ngi ut su ngi kyrpan su nuk pa jongi bah beneng udi udan rengkat bat ngi unian dia lam yangi bangi no ngop segejik Sniew ki babon jai ki balaker saudong yang ayangi mentah komni ko bakalong hap pedeng di geski ke bangi udi ada yangi na kita ke khot yangi ke step abagi jingpynshoi ki wan kim thau satya yangi bangin pen ngop yangi sekata ka sekapop ki thau yangi ban pen klan yangi ban pen kha pen bha susu ya ka jingim ka jongi ka bangi don kata ka jingdon ka jongi ka bakodor ang ne hasla perthei bangin laj ya ka jingpynshoi ngi dei ban kan mau wat abag lagi sya penshoi U Blei Un sya bagi ngin ngop ha kita ka jingpynshoi ladangi ngi don ya ka mon ban yale ban jeng scam bat lau jong Blei jongi kumuk pa ubatip yang yangi man lagasgi ubayo yang yangi man lagasgi U Blei Un syahiru bagi jingpynshoi kin wan palat yang bat yangi ban syak udon tirengkat bat ni ban yada yangi nak ba Sniew baro Ka Ktien jong Blei stiu Paul siginong korin banding kong de khot ka ba kelnong ka ba sipo god khot ka ba khalai ka ongkom ni itu benta ba sidien ong U Blei ulong ubala ban senia uban sya ba on tenju ya pi tam ya kata ka ba phila kadi ke jingpuson ke jongi hari ka step to U Blei yarap yangi U Blei yarap ya pi baro ki ba pek bersya skor ini ke kubor na ke jingpuson ke jongi apa yo pedang ini ke sngi jingduwai ban pan ra jong kupa bagi nom lihat segi jingpynshoi ki bala ap menta yang yangi man la ka klip man bagi U Blei dia da yangi
na ka Sniew paro unrium sumaregi na ki jingma jong ka jingem ka bagi di ban ya ai ka sngi bar ko bar ki sngi ki basa jong jal ti ka jong ha ka jong fi U Blei Un yo ban ker khu ye phi baro ang ka step u yo ban ker khu kyrpang ye phi bak ai ba phi di ban ya dang ni ngin long ki dong job ngin nom ngat ag ji shap shoi ngin la chilang ye ka ngin ya de ka jingya de ka jingpysat bor ka jong Blei hanga hangi to Blei Un yo ban ker khu ye phi Blei ker khu ye ngi lang baro nam ta ka borom ka jong Blei amen ini doai Blei pa jingi ba hablengi aingu ye mi lang ba jong ka por ka ba kodor ye sa sisien pat kom ki khun ka jong mi ngio snow ye ka Ktien ka jong mi ngio tip ru ye glisha na ka Ktien ka jong mi trai mila ai ri ji kai ka ba kodor ye na kam ta jong han ta jongi ban hi kai yangi bangin liat se ki jik Sniew jong perthai hap deng di ki si ki ba kum ki ni ba menen mun ya lam ye se ki Jingpynshoi trai na mar ka tangi la yo ya ka bat ngin yai imru daka bat data ka jingek ka scam ga jonga ga jongi ka ban la se siliang na ki di Jingpynshoi ki bala ap yang ha yangi man la ka klipor man la ka klip man trai ka bangi dang persang ban ya ka lenti ka ba ga jongi o ki baro ki Jingpynshoi ki ban tenju ka jingal ti ka jingek ka jongi ka bangi mla ban sku thu e ru em re trai ha bangi wan ban dem hami trai bangi wan ban buti hami trai bangi wan ban shania hami wan ban ya thu hami me pen I hangi ya ke ka bor ka pla ka jomi ya ka jingklan ka ba ai hangi bagin job ya ke Jingpynshoi de tang rek Ktien ka jomi bar ka jingai don jongi pat mi Blei shima Blei na mar ka ta yang ilang lam bagin ka por ka ba kodor ba ini ka step I baro ko ba ini ka sgi baro ko ka ka bangin let in one in train kita ka ka bangin don ha ka jim jongi ka bangin de ban pendep ha ka jing em ka bag jadro bar kham tam ha ka jing nang ya ka jongi ha ka jim ba ka jamasiem re try tu ya rap ingi tu ya da yangi tu ya pelat ingi na Jingpynshoi ba bon rukom ni bon jaj bar sumari ngi ka Sniew ki baro ko wei de tang ka ni ka jingai ka scam ka jongi ka bangi IT hemi shenya hami ni don kam yami man la ka por to shim tu ker khu yangi ha ka jing ker khu ki ba kan Blei ka jomi ha ka jing don ka jelam jomi jipsat bor jing te jing khom ka jomi de ka bor Blei ka jomi kan long hangi ba ki bor jo ban ki nom yo ba le trai khli yang ha yangi ha ka jing im jongi kom ki khon jomi shim Blei yangi boy long pen kan tang ka por bang sa bar pen tang ni ka ski hi baro ko wei na bar tu trai Jesus ka spani doai